Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kasngi. Hadian ka jing sha thang ka kali jung u acting sim ka himano bo sop ho simship uba Ferdinand sim yong haki runar ki bomla ban ithu ha ka step phangap jung ka arphru turik unailor arhajar arpusan. Nagaliang ka sinjuk ki rangba shnong nobo sop ho simship menta kasngi ka arphnyo turik unailor arhajar arpusan kila lum ya ka jing yalang kirki hapo office tray kam jung usim harang blang southwest Khas Hill district. Hadian haka jingya lang nakaliang ki nong yalam ka sinjuk ki rangba shnong jong ka hima nobo sopho kila penram juri ka jingle riu klau jung kini gibriu ki bala thang dus moni ka kali jong acting sim ka balawan ra ka jing shong sir ya gadong ka than namar kum kine ki kam kim ju kham ja khon hapo ka hima ha ka ju ka por ka sinjuk kala kintu juri ki bor jong ka an bakin twent madori kini gibriu ki bale kini ka kam bat ban kem ki khnang bakum kini ki jingjia kinum jia shu nang ni shakmat Sinjuk kong yang ke nong sarsenang juga himar bos po. Ni dap si wakrau. Abang Iwan men ya kendo YSM. Ni begitu kejing dia menen. Kejing sak thang no akali jong u. Tingi peramjur ya kini ki breu keba lek kum kini ki jakam keba penpok ya ka hima. Namara kejing lek kum ni kalau ngajing sorem jungi kum ki nong kit kam senong kinong start senong abaki dan kum bini kijing jia pol jong hima te karpat ki bor bahalor baki deban sim khia kan ka banta ba ngin yu i baga long kawan ra ka song suk sang ham tam maliang yong sim bakan don ka jing suk ka mesim jong u nada don kum bini kijing jia halen jong acting sim ro odon pedang kijing tu mesim ya kijing sensar ya ka hima sima ban pek ya kabah kametแต่เรื่องjingi kum ga sinjuk gi nong sarsenong ni paramjur ban kondem ya kum gini mentah ba kintia kum gini kintia po juga hima ka jongi Beli yosim, wala hadin ta bali tamu acting sim, nadu wasinti de kam sim, kumbala kendai kenai ta. Di kabak siu kedit kalong tang menina ka akun de terik dang step. Yui kubor kalau pau itu bala cha penjulo cha thang ye ka kali hante hakadong mau sintiu. Di ngintip siu lagi kadau di kejing sim kia jong sim mata kasih wa pacang bandum kat tu kan di kirangba jong ka hima bania perkat ni kini jingjia baro dia pacang bania perkat kata badru sim warai dekat ni kirangba slong ka bagi la khot kerpang ro yang ni kum kirangba juga sinjuk ru jong ka hima no bos jip bala kumno kador bar hima ansap penlong jen halu benai benwan te kawai kabangi kum ka khubor kabangi pha hamle kalong bala kumno kini jingjia kinde su banjia nama kini jingjia kalau tik ba ibri kalau kiri klau te dusman kabala su penjot ya kali da kabatang ka kali kumto rapek ya kum ka dong kathang siu lapang ke jingjia meringiu juga dong kathang nama kum ni jingjia nimjijia meno tang mentah kat ukri jong ka hima ka kali kat jong ukri jong ka hima la sa thang kum to kane ka jing pendram ka bajur ye ki ne ki lu thang labro gede la menong gede thang snam makat ki kali la da mio ya kali la mio yo briuru ban keniam ngas ngebon ong bakane ki baro jingjia ni pendram jur la don ka jing baklan os im haji shangi kesenjuk ngimdei balangi ni asha liang yos in lane yano la da us im ule bakla bale kaktin utli la de jing tho once office us im welcome priang subha ti bana simno de ba penjot kata ni pendam juri kan ti ngas kubon ong ba kum ubriu ba sincara po hima ula bandon ke jing bakla nang ni nang tai ni la banti kata ti hendre tak wei kalong la kidon jinge usim na try utklohi bania keren
Bani penbet itu ke jing ke jirwat ke sinong ke tau haba sencara po joka hima ti ni kerpat juru war keyboard joka ange UI balwa le aban IFIR tingi kum kesenjuk ni sio kerpat jur gibru joka an ba kidi benar thwet ba banda syam ikini gibriu bale kum kini jekam nang ba kanom kharoi lada bakla kani kinang kharoi nawi ko por si ko por hap khadu om don sim shu ban syang hapo hima wan uwe unting wan sa weru un sa ting hi lada jia kumini jing jia lenter te om takata wat kirang ba snong ru is ir ban sencara po snong lada om don hima om don diskasil ru bat kari bekajat ban reu juga ri khasi jengi kan sadu kan sadam tingas ngoban ong kum ka khobor ngapha ba ngakarpat jur ki bro juga an siu ba ban penong sgan penong security yos im juga himano bos sip nang ba kanum don kano nandin nang ne sakmat titangkup ta